Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng Federation of Khasi Jingïarap people ka Southwest Khasi Hills District hapo ka Jingïarap uba Knes June lingdo nonglad u president ha ka khat pratrik ulaber 8,000 apunrio kala lejban no senyang ya ka wei kalong yeng ha ka snong Mawbidong Southwest Khasi Hills District kabala sha bamdo ha ki thlit ding ha ka santrik ulaber 8,000 apunrio kani kalong yeng ka dei jong ka kong Rosi Nabel simli kareu kenthei kabadon hendriu ngot ki khon bat kabadon kam kerki ya ka Jingïarap namar bun na ki jingdon jing em bat ki mar ki mata kila sha bam du lut ha ka ding kaseng ha ka negasni haringkat ka jingdon lang umentri shnong ka Mawbidong uba tanlum bor ki kharai de ka minsim snolem kala no senyang de ki marbam ki tiarshet ki jankop bat ka song pisa ya ka ni kalong yeng berhaga ju kapor ka seng bat ka shnong kala kerpa di bor district bakin pinkloy ka Jingïarap syagani ka long yeng kumju ru ya ki nong mi khmat bakin no Jingïarap lem Deso haban pediang di Jingïarap kiba nakaliang jong kaseng Fkjgp Swkhd district ni wan ban seulem na buta jong kanika jing no jong phi kanika ying kasem di subha Mli nama bindang tayong landau yang perlu anak yang perlu acung makan rel odawanya kalau kadik lah nading kawan anak buat kasuin lah jangan sudi ading tanya tem lagi tem mi lem sudah buat aji buat akan kali pencap ya lem ading deh lah yang jadi kira lah kira mana cilak tam entah saya pilih klik aji ya yang lor kente yang cem Lanot yang cem saat nengal ini cuma sampai asa nak mensim asa sanai ini berada yang pencari yang pada boleh dan pencari yang pada boleh deh kini lari pun saya tu gak kayak apa dan kami kibar yang jong ka seng Fkjgp Swkhd district ni wan ban Jingïarap ya ni ka long yeng ka ba ka jing bamdu jong ka ding ya ni ka long yeng nadu santarik jong du bunai momenta tena kaliang yo seng la yo ya keniga jing tip nadu ketu kapor dari ngila perkat menginuan tiga penlong yangi menginuan mata sengi ban sngolem ban Jingïarap nam tajun kalong ying oj wat laki de ki dak ki warit dari tangban ya don ketilang bag ni kalong ying namang la tib kedai kalong ying rukan thei kaba khun ru ila bon hadu nyungut tena kaliang yo seng keniga sengi rengkat menteri senong jong ni senong Mawbidong ya don rekar ni sgi ban ai ni Jingïarap ban no seniang na mata jong ka long ying long sem ti nge ba nakaliang jong ki bor badai khmi habia dei ba ni ka long ying nakaliang jong senong kila pendep ya ki kamram ba ki dei ban pentip si ki bor badai pet tingi kermen ba ka Jingïarap kan long no kam kloy na mar ba kum kini ki jing jia ki ba la jia kam kidai kam coba kerki te nakaliang jo seng ikarpat bagi lat Jingïarap kidai bantu cikenika long yeng bat ki wei pat ki kan hun seng bahlang ki bodon hakenika distrik ka jongi lani kino ki wei pat ki ba don ka mensim ban Jingïarap na kabanta jong kenika long yeng te nakaliang jo seng ipai kenika message ba sobhaban wan ban jungo ya ni kalong yeng namar ngi wan ban pe dari jong ki khmat kat no ngi iba ka jingdu jong ni kalong yeng kalau long sya ka jingdu ka bakraw ti haringi sodon bok padingi Iïng yo nombu nong thau namar ba haga ni ka jing bamdu jong ni ka ding kamdon kan no jing man saw ki man simbreu ti ni kaliang jong kaseng ngi pha ya ni ka khwo haga ni ka por bunta ka bangi wan haga ni ka ski ba kilat Jingïarap kiba dena ka liang jong ka sorkar ti subhaban kampe je ka long yeng long sem